Ngai kublei pi baro agadi ke sngi haka kerteng bidu Jesus. Ban ngai ngu yu blei gidi ke sngi ka bangi yo ban teng ye ka chen ti ju ka jing im ka jongi. Bat kani ke sngi ka bo try udon hasinda jongi uyeng ban yale ka thma ka jongi ke sngi. Ngimlong marwei em utrai udon bat ngi hagadi ke sngi. Don pedeng jopi pi don pedeng jong ki jing yeshem ki ba thang ki ba janjar ki ba penduk jing kermen ka jing em ka jong pi ka yeng ki khon ka kam tang ki jing suda henry utrai uyeng bat pi don ha ka liang ka zo blai bat ublei unwan ban yarap unwan ban pelaj pi nagadaw tip ini ka sgi ba utrai udon bat pi hagri ka sgi la pi sngo kumba utrai ujingai na pi henry ka di tang ka jing sngo ka jong pi utrai te ikmat ke chung kilong shapi score jung u kisngap ye ke jingduai ke jong pi but one ban yarap one ban pelai udon ha kaliang ke jong pi ban yale ke thma ke jong pi ban wara e ki kamba ye ke jing pelai ye ke jing pen thmai ye ke jing pen khia ye ke jing pen em ye ke jing khu utrai one ban le kum ta ke jing em ke jong pi de shwa bangan duai nam ta jong pi ne ke sngi oblen kr khui fi ne ke sngi oblen pen khia e pi oblen le kamba ha ke jing em ke jong pi ne ke sngi ni ko portong ini snap sobat ngai ki kular ki jung blai ki ba Ukraine na kamta jongi hakani ke sngi da ka bangin pusan bat ngai ki kular ki jung u na ka kitab sam ka ba shispa khat phra ga de khot ka ba hinyo ka kular ki jung blai ka ong kumni utrai u ha ka liang ka jonga hapdeng kita ki ba yarap ya na namar kata ngan yo I ala ka mon halor ki nongshun jonga kini ke jing plan ka jung David bagani de ka por ka bu David udon hapding ke jing ka crown laker tawyari o de kinong shun bat ka jingyap ka ap hakmat jung kinong shun ki batmu ban penyap yu ban pen kolon no yu ka jing em ka jung ki ba ap khmi lenti ba un jot no un kolon no un yap no kata ga de ka jing ap khmi lenti ju kinong shun yu ka jing em jung David Henry u David ha ka kum gani ka por u snow scam u tip scam ba u blay u don ha ka liang ga zu ban yarap yu dei ga daw David u ong ni kintin u try u ha ka liang ga zonga ban yarap ya nga bat ngeni yo I ya ka chingklon zong kinong shu David u snow scam ba u try u ha ka liang ga zu bat u try un pen klon ni kinong shun hakmat jong u don pedeng jong piro pi don hak kum kani ka por ka bala ker tawyar ya pi de kinong shun sudah ki don ki brio ki ba long kinong shun ka jim jong pi ki ba tmus ni ka jim jong pi ki ba yele kat bala ban pen kelon ya pi ban pen telot ya pi ban pen paidin ya pi ki ba ap lano ba pin kelon no ba pin hap no ba pin troin no ki ba kmilanti lano ba kin yo ban tap no ya pi spo jail kiba community kumno ban penlong pi hadu ba pimla syu bat ban yeng kiba kwa ba ban yo I ba pin kelon no kata ga jing kwa ban yo I kinong shu Henry tip in a way ba ublei te udon ha ka liang ka jong pi uban ya rap ya pi bat pin yo I ka jing job halor jo kita kiba shun ya pi pin yo I ka jing pelaj ka jong ublei halor jo kita kiba shun ya pi wat kini kiba shunya piru kinyo I ba udon ublei uba yarap ya pi kinyo I ba don ublei uba pelaj ya pi nagadaw wat nom shifting wat nom tu jingkremen ha kini sngi wala de pi skongthu ba kini sngi ka ba pi don hapdeng ke jing ke jingma ke jing janjar Henry tip ba utrai udon ha ka liang ka jong pi ha kini sngi wat nom shifting wat nom skoma wat nom du jingkremen utrai u ha ka liang ka jong pi u yarap ya pi but pinyo I ka jing job ka bo try un IP but pinyo I ru bakin nongshun ki ba tmus new pi ki ba kwa ban yo I ba pi kalon maki hi ken kalon maki hi ken haban pet na pi na bar utrai un penan buram pi utrai un yeng ban yele ka thma ka jung pi utrai un I jing job pi an IP de kaduksa pe kum Shadrach Meshach Abednego ha ka bang yo I ha ka kitab Daniel ka nong ka balai namar bakim tre ban dem hagi tu ki blai thau bla thau har go por ban mani ki la
aya ka hukum badi ban thepno yu Shadrach Meshach Abednego hakalawarding usim ula hukum ban thepno yu Shadrach Meshach Abednego hapo kalawarding ondala thep yaki hapo kalawarding henrai la yu ipen ban ba om langut ki don hapo kalawarding yu ipen ban don saungut hagatu kalawarding hagaba usim yu i saungut ki don kaba penpau ba om tang ud Shadrach Meshach Abednego ki don halawarding don utrai ubayarap yaki hapading jong kalawarding don utrai ubayeng na kabanta jongki ha kalawarding ba nos im yo i badon saungut badla hukum bade ban saino yu Shadrach Meshach Abednego na tu kalawarding bala pelat yaki bala pendon burom pat yaka jing im ka jongki kalong kum ta ya piro anoi piro utrai uban yeng na kabanta jongpi ban pendon burom yapi haka Jaka ka bala penja burom yapi haka tu ka ju ka Jaka utrai un pendon burom yapi kamat jong kita ba shuni pi utrai un yeng na kabana jong pi ban ai ka jingjop ha ka jing im ka jong pi naga da watom du jingkermen utrai udon bat pi ha ka sngi badun ai ka jingjop pi badu utrai udon bat pi kiai ken ki bala ban yale persya pi don bala nama utrai un yeng na kabana jong pi un ai jingjop pi brain kur khui pi lang ka kular ka jong ublai ha ka sngi bau trai u hakaliang ka jonga un yarap yanga on ga ktin ka jong ublai un yarap ipi hagani ka sngi pare ka sngi ka basakmat baro ne ko por ngan duai na ka da jong pi wei puai ka basngam bau blai un kar khui pi hagni ka sngi ko trai ga wan ban duai na ka banta ki ka snap ka ktin ka jome hagni ka por ko pa na aingu eme ko trai bangi don ya me ublai ubadon batngi hakari ka sngi ko trai ubayeng hasenda jongi ban yarap yengi meyeng hasenda jongi kadau kolong bamen yarap yengi bamen pelat yengi bamen yada yengi bamen penkhia yengi bamen kerku yengi bamen le ki kamba hakan jingim jongi bamen medon hakan liang ka jongi kadau kolong ban ai ka jingjop hangi ko trai ban penpau ba me shem sngo bahayengi ban penpau ba ki nongshun kinomla ban job yengi henry men ai jingjop mange mame yangi mangin job ikinong shun ko try Jesus Blei trying a dry way pui ki badon hagri ko por ko snap e ka ktin ko so me don upding joki ki don upding joka jing e upding joka jingre la ker tawyari ki de ki brig ba shun ki ba up kmi ti la no bakin kolonno la no bakin paidin no la no bakin yap no la no bakin jot no ka jing em la no bakin do no e ko kam ka baki ki tray a blay henry hen ka sngi a blay men penyeng yeki ko try Jesus men yarap yeki ni ka sngi ko try a blay bakin nongshun kinong job henry try me men job yeki nongshun a blay kinong shun kin sharem hani ka sngi ko try Jesus a blay ko pa a blay men ai ka jing job a blay ka jing em so iway pui ka basngap yeka ktien ka job me try Jesus a blay don apding jongki ki badan hapding ka case ka baki yale hapo ko kot a blay ai hiki ka jing job ye da ka case ka baki le hakot a blay ka sngi ai hiki ka jing job ko try ha ka kam ka baki ki try ai hiki ka jing job ha ka business ka baki try ko try pen roy ka kam ka baki ki try penman bahaya ka business ka baki try ko pa oblay penman bahaya ka ka baki try Jesus oblay ai ka jing ko jing khia haki ka ni ka sngi ko try Jesus oblay oblay men pen ko bor ki ni ka sngi men pen sle ki ni ka sngi men yalam ki ni ka sngi men pen yeng ki ni ka sngi men pen klan ki ni ka sngi men krishani ki ni ka sngi men kerkhui ki ni ka sngi ko try Jesus oblay dan apding jongki ki bapang ki bastom ka nu ko jing pang ka basno hakamet ka jongki da ka kertengu jisu na krenir ka jing pang kan mi no na ki kan kenria no ki kan do kan dam no na ka met ka jongki ai kreni ka jing khia kran kan tap ka met ka jongki ni ka ski kreni ka jing polite ka jumi kan wan kreni ka kamba ka jumi kreni ka jing pun khia ka bakin joblai ka baname kan da toit no haka met ka jongki da ka jing jingem snam u jisu lapun khia yaki hakari ka sngi ko tran Jesus oblai try men kerkhui ki ka sngi men krishani ki ka sngi kerkhui ki badan hapning ki jing pudi ni ka sngi ko try kerkhu try ki badan ka kam ni ka sngi ka e ka ki try kan sei so kan man bha men kan tiu men ra ya ka jing tray ka yo ka kot kamai ka ji ka jom ki try don ki bala du nong
hak ba bun ke bynta rei ni ka sngi ka kren ni ka jing yo nong ko trai kan don ka jing seiso oblei kan don ka jing job hak liang baro ke ka ba kitrai kan don ba tang ka jing job kan wan nang ni sakmat tang ka jing man bha kan wan nang ni sakmat tang ka jing kerkhu kan wan nang ni sakmat tang ki kamba kin jan nang ni sakmat ka jing im ka jong ki ko trai oblei hadu ba kita ke ba shun ye ki kinyo iba pleng uron u blei u ba yeng na ka benta jong ki don u blei u ba krishan u ba yarap u ba le kamba ka jing im jong ki ko trai jesus oblei ko pa penan buram oblei ye ka jing im jong i wei ni ka skip pen kamen ni ki pendap ike de ka jing sok ka jome de ka jing kamen jome de ka bor ka jome de ka jing pungsle ka jome pendap ike de ka jing start ka jome ko trai oblei kan mau ka ying ka sem ka jong i wei ko trai ai ki ka jing sok ka ying ka sem try tay ka ying ka jong ki yo kan ti ki kon yo kan ti ki men ki para yo kan ti i korem yo kan ti ki buying a sem ka jong ki ko try ker khu tay pen man ba pen wan dur thau thumai pen khia pen im ko try ka men sim ko kodor ko try ka ying ka jong ki ko try jesus like to ka jing sok ka jome kan wan to ka kamba ka jome kan wan ka jing im chu i wei hagni ka ski ko try jesus like ko pa trying a drive men kerkhu ye ka jing im chung i wei ni ka sngi ko try jesus like sumari ki ni ka sngi ya lami ki ni ka sngi betin ma me ka jing im chung ki hikai ki ni ka sngi ko try pen simon sim ki ni ka sngi pen pa ka jing pen pa ka jome ka jing im chung ki ni ka sngi ko try ablay kerkhu ki hagiliang baro kan ka jing roy kan ka jing manbaha kan ka tang ka jing job kan wan ka jing im ka jong ki nang ni shakmat ko try ablay nga aingu bangi don ye me u blei u ba yeng bat ngi ni ka sngi ban yarap ingi ban ai ka jing job hangi ko try jesus la yarap ingi bangin ngi ngin shan ya me ngin snot scam me bat ngin shakri me ni ka sngi ka donut baro ngi aingu ba me e palat yangi ko try mem thau kum no ngi long ko try me e yangi de ka jing e bam ji kot ko try ngi long kodora khamat jome ko try ngi aingu ba me wan ga jing em jumi me don bat ngi ko try me long u blei u yarap ingi me long u blei uba kerkhu yang ikut orang Jesus lai ngi aingo ikat jing petem ikat jing penkia ikat jing pelai ikat kamba ikat jing kerkhu ka chome ka bawan ikat jing em jing ikat ski long bela kerkhu ikat kerteng ka chome long me uba day ban yo ikat buram ikat jing ro ngi IT ikat jing em jing ishame ko pa shim ikat jing em jing ikat ski nang day nang shnadoring nang pen bait yang nang pen sle nang pen klan ikat jing lo men sem jing ikat ski ko trying a dry men kerkhui wei tap ke de snam jume tap ke ying ke juki de snam jume kerkhui ki ko trying ke sngi kerkhui ki khon juki kerkhui ki si ko jongki kerkhui ki prasa kurem juki kerkhui ki men ki parai mei pa juki kerkhu ko jing em juki ko trying kerkhui wat ki badang khlung ro ni ke ski ko trying men kerkhui ki wei pui wat be ki badang pun ha ka kpo ro ablai men kerkhu ablai ko trying kerkhui ke reut men kerkhui ki mi ye ki pa ye kerkhu ya baro lang ko try Jesus oblay ni ka singi basnap ni ka ktin ka jome na ay mo mes ngo ka jingduwai ka kerteng Jesus Christ banazan adwai amen amen ublen gur khui pi ni ka singi wanom shepting wanom snoma ni ka singi wala da pi don hapring ki jing wala da ki bab don bun ki basun ni pi ki batmu ban pen kalon ni pi ki ba kwa ba pi pin ino e ka kam ka ba pi trai ki kwa ban yo e pi ba pin jot no and right tip ini kawai utrai uyeng na kabanda jongpi utrai udon bat pi hagri kesngi padu udon bat pi uyarap ipi ukreshan ipi untlai ipi un pendon buram ipi bat pinu I ya ka jingjop halor ki nongshun ki jongpi utrai ulam unong yarap jongpi ni kesngi gadau yeng skemul utrai shania hao bat jet ban aingo yu jet ban pendon buram yu ni kesngi blame kur kui pi na ka buram ka jongplay amen but amen